Ka Northeast Food Show, kabala-pelong da sorkar Meghalaya, ryngkat pa ka jingiatrei lang pat ka SIAL Group, kalaway no hagasngi saitjain jong taiew, kata haganyaw tarik u Jymmang, hajar ar. Katei ka Jymmang, katei kawei na lympung kiba ailat ya ki nongrep, bat ki kompeni ren kiba pynmih ya ki jingbam kiba rukom, ya kiba shna na ki kibai, ki jhur ki jhep, kadoa, bat kiwei ki jingthung, kylleng ka Jylla, nakari India, batru, kylleng satlak ka Katei. Kakinhon Meghalaya Daily, hakajinglit jingokai, ya Katei ka yo, kala yo banyak keren, bat ginong pynmih ya ushenrai wabhatam kata, LAKADONG Turmeric, ya ubalathong, hakitain lum jantia ka Jylla. Tugin yes ngam, ya ka kaba iwei na ginong penyat yo, ya taiew shenrai, idan ban om. Zoom ka shimpor ka no yung shenrai. Dan kongkong ni ekle pi keteng jonga dari member seri ngawan snong tharung thlong de hang ne ngi represent ya u LAKADONG mission na pok lasking basan tehel district dia nadu ba sedang bantung yo new shenrai u shimpor kendai benai hadu ban pynlong powder ke jaka ka di benong ka kumno ba yo shenrai ba phatam ka jaka te kumtu hi ba kham rukom de ba dry palat ya usbo tangi le bedo de lagi jaka ba sbo lupa ni ai do usbo ai sbo ni ha te yo kuman ong no shi hakka shi slam kanu dan ka quantity kan ba meat shi slam namar ba hapo lasken blog ni don khatsan ki marketing center kumto lada don kam bon tangi shupen lang bar ki khatsan CNC kumto tangi la ban yo kumba do slice tangi yo shispaton nai shispaton shisnem no okay te ibun di jaka rep ki hoi chapo west jantia hills tangi don khendiat tang ba baro hi ni rabai shenrai LAKADONG long clusters untuk any funding ba fi yo na state government ne big financial institution hoi ni yo ki machine ki sambai ki slicer washer ki solar dryer ni yo ni tahu senam hingi receive ko ka fund dan ni yo ryngkat bat ka loan without interest ngamut ban kili kan ni kadi all organic ni ke don kam man ong ki any technical system ba fi yo by product I sell Johnny yo shenrai powder ko bi se yo don kam di ki machine ni tai ni ki jingle ya don kam jingle shenrai la ban ya tu ini ki no na u raizum ba ni ki long powder pa ka method nadu ambe hau benai basau ni sedang bantung de hadu benai last week jong December ni la sedang banti ndala dapti tangi sedang ban pengklat ken untuk kume bat khun te ya kume ngi shubo bo bha kum to ban thong next year te yai khun te la da don kam sambai bon tangi yai khun ro ngi bo tang bat yai khun ro ngi slice hade nang ta that dan dalam dat that untuk tangi pelang ha ke jaka ban ha tedet powder ban ngi tangim don ba ka tu machine ban tedet powder te don ki ba don ha po snong untuk tangi ba ban ha tedet dan kam du thlong me no menshua tangi pendon kam yo do thlong ban tang shu set tangi pendon kam do thlong hi ban supply untuk supply powder tangi la ban pendon kam thlong ba import tangi la be machine dia kiladan ke besai mark I can tell you now. Menta tepat don namar ba patyo ora ka kurkumen testa. Hau ne hu benai ngi yo, ngin sa yo hau ne hu benai. Ngin sa yo kurkumen test. Ha la da pa ki sampel gi e gam to ban pala test. Ngin
apply yang site. Don hi kiba na para CMC hi jongi ki marketing center don kiba layo ni te mengidang susdang hi empat yo tang badon kiba layo The packaging file hai. packaging te nama banga tang susdang hi tengah ngamtip le ngadang mot ban kelima ban tu jintip na tu balayo Em kini te babi oh bilal babi bo kita ki paket no file hai. Ha shabar ya ni pendek hi mangi file hai shna. oh ni thet kitu ki plastik ba don kitu sil ni ni klam pendek re shabang Kamu bidang dia tang hapok Meghalaya ni. em don kiba supply shabaru Klaim ke pasai la itu. don kiba layo Oh iya kibala itu. oh ni te pat yo re layo te ngin layo tu dokumentas tengin sa apply Thank you.